there are three feasts in the year for the Jewish people. Na ka bynta ki Jiw ka don lai tylli kita ki jingrakhe jong ka jinglehniam. And as I meditate in the three feasts of the Jews, Bad katba nga nang pynleit jingmut ha kine ki lai tylli ki jingrakhe, I felt that the Holy Spirit, you know, have something to bless each and every one of us through these teachings. Bad nga ngeit skhem bad nga sngew ba U Mynsiem Bakhuid u kwah ban kyrkhu ïa ngi lyngba kine kiei kiei baroh. And I firmly believe that the Lord has something to bless us through these teachings of the feast. Bad nga ngeit skhem ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jinghikai shaphang kane ka jingkhawai niam. This feast is not a parables, but it's the reality. Bad kine ki jingkhawai niam kim dei kita ki pharshi hynrei ki long kiba shisha. Actually, it's not a traditions, but it's a feast of sacrifice before the Lord. Ha ka jingshisha kam dei kata ka jingleh niam pateng la pateng hynrei ka dei ka jingkñia ainguh ha khmat jong U Blei. It's part of the sacrifice before the Lord. Bad ka dei ka bynta jong ka jingkñia ha khmat ka jong U Blei. That the Jewish people, you know, still continue with this feast till today. Bad ki Jiw ki dang ïai rakhe kine ki jingkhawai niam. And you know, as I meditate in this verse, Bad katba nga dang puson ha kine ki dkhot, then the Holy Spirit revealed to me about the church. Bad U Mynsiem jong U Blei u pynshai ïa nga ha kaba ïadei bad ka balang. That the church also should celebrate the three feasts of the year. Ba ka balang ruh ka donkam ban rakhe kine ki lai tylli kita ki jingkhawai niam. Yes, the way we celebrate this feast may not be the same as the way the Jewish celebrate. Hooid, ka jingrakhe ka jong ngi kam nym lah ban long kum kata ka rukom rakhe jong ki Jiw. But according to the New Testament teachings, Hynrei katkum ka jinghikai jong ka Testament kaba thymmai, we must follow the teachings of the scripture. Ba ngi dei ban bud ïa kata ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. And I believe whatever happened at the past, whatever happened in the Old Testament time, Bad nga ngeit skhem kaei kaba la jia ha ka Testament kaba rim, it's just the shadow for the truth of the New Testament. Ka long kata ka syrngiew ïa kaei kaei kaba shisha jong ka Testament kaba thymmai. That's why the feast, the three feasts of the year, for the Jewish people, Dei na kata ka daw ki lai tylli kita ki jingkhawai niam jong ki Jiw. I believe that this feast also speaks something about the Christians. Bad nga ngeit skhem ka don kata ka khubor bad ka ktien kaba ïadei bad ki Khristan. So let us go together to the book of Exodus chapter 23. To ngin phai na ka kitab Exodus lynnong ba 23. Exodus chapter 23. Ka Exodus ka lynnong ba 23. And let us meditate right from verse 14 onwards. Bad ngin ïa pule ha ka dkhot kaba 14 ter ter. Three times thou shalt keep a feast unto me in the year. Lai sien ïa kaba men rakhe ïa ka jingleh niam ha ka shisnem. Three times thou shalt keep a feast unto me in the year. Lai sien ïa kaba men rakhe ïa ka jingkhawai niam ha ka shisnem. How many times? Katno sien? Three times. Lai sien. How many times? Katno sien? Three times. Lai sien. The three feasts of the year Kita ki lai tylli ki jingkhawai niam is the most important feast for the Jewish people. Ka long ka jingkhawai niam kaba kyrpang eh na ka bynta ki Jiw. That every Jewish man should not forget to celebrate before the Lord. Ïa kaba u Jiw baroh uba dei u Jiw un ym dei ban klet ïa kine ki jingleh niam. And I believe that as we meditate in this verse, Bad nga ngeit skhem katba ngi nang puson ïa kine ki dkhot, the Holy Spirit will speak to each and every one of us here. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un kren hapdeng jong ngi iwei pa iwei. So let us go to the first feast. To ngin ïa phai ïa kane ka jingkhawai niam kaba nyngkong. In verse 15. Ha ka dkhot kaba 50. Thou shalt keep the feast of unleavened bread. Bad men sumar ïa kata ka jingkhawai niam jong u kpu ba khlem thiat. Thou shalt eat unleavened bread. Bad men bam ïa u kpu ba khlem thiat. 7 days. Hynñiew sngi. As I commanded thee. Kumba nga la hukum ïa me. In the time appointed of the month Abib. Ha uta u bnai ba la buh, u bnai Abib. For in it thou comes out from Egypt. Namar ha uta u bnai ba me la wan na ka ri Egypt. And none shall appear before me empty. Bad yn ym don uno uno ban wan ha khmat jong nga da ka kti kaba thylli. In all the three feasts, Ba ha kine ki jingrakhe niam baroh lai tylli, the men, the Jewish men should not appear empty-handed before the Lord. Ki Jiw kim dei ban wan ha khmat ka jong U Blei da ka kti suda. They should not appear before the Lord empty-handed. Kim dei ban wan ha khmat jong U Blei da ka kti kaba thylli. But they must bring something with them. Hynrei ki dei ban wallam kaei kaei ka jingkñia ha ki. So according to the scripture, Bad katkum kane ka jingthoh, the scripture says, "Thou shalt keep the feast of unleavened bread." Ka Baibl ka ong ba me mynsumar ïa ka jingkhawai niam jong u kpu ba khlem thiat. What the unleavened bread speak about the Christian life? Uei une u kpu ba khlem thiat, kaei ka khubor kaba ka don na ka bynta ki Khristan? What the unleavened bread speak about the Christians? Une u kpu ba khlem thiat u kren kaei sha ngi ki Khristan? This feast of unleavened bread, Ka niam jong ka jingkhawai niam jong ka u kpu ba khlem thiat, it's also known as the feast of deliverance. Deliverance. Bad la ju tip ruh ïa ka kum kata ka jingleh niam jong ka jinglaitluid, ka jingpyllait. Are you here? Hato phi don hangne? Lift up your hands and say, "Praise the Lord." Rai ka kti bad ong, ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. If you are here, say, "Praise the Lord." Lada phi don hangne, ong, ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. The feast of unleavened bread, Kata ka jingleh niam jong u kpu ba khlem thiat, it's also known as the feast of deliverance. La tip ïa ka ruh kum kata ka jingleh niam, ka jingkhawai niam jong ka jingpyllait. It's also known as the feast of the Passover. Bad la tip ruh ïa ka kum kata ka niam jong ka jinglait. And this feast Bad kane ka jingleh niam was first celebrated at the time when Moses and his people were delivered from the hands of the Egyptian. Bad kane ka jingkhawai niam ka dei kata kaba la leh nyngkong eh ha ka sngi kaba u Moses bad ki khun Israel ki la mih noh na ka ri Egypt. It was at that night that the Lord spoke to Moses Bad dei kata ka miet kaba U Blei u la kren ïa u Moses that every Jewish house must mark that house door by the blood of the lamb. Ba kawei pa kawei ka ïing jong ki khun Israel ki dei ban tah ïa ka shawkat ka jong ki da ka snam jong u khun langbrot. And everyone should be a part of that meat of the lamb. Bad baroh ki dei ban ïoh bynta na kata ka doh jong kata, jong uta u langkñia. They should paste the blood of the lamb upon the doorposts of every house. Bad ki dei ban tah ïa ka shawkat ka jong ka ïing jong ki iwei pa iwei da kata ka snam. Because the Lord God will send the angel of the death, the angel of death, to travel all over the land of the Egyptian. Namar ha kata ka miet U Blei un phah ïa uta u angel jong ka jingïap ban ïaid kylleng sawdong ka ri Egypt. And he will go from one house to another house. Ba un leit na kawei ka ïing sha kawei pat ka ïing. And if he found any house without the blood at the doorpost, Ba lada un shem ïa kano kano ka ïing kaba ym shym la don ïa kane ka snam jong u khun langbrot, then the angel of death will enter into that house and will slaughter the first child of that house. Bad u angel jong ka jingïap un rung ïa kata ka ïing ban pynïap ïa u khun lane ka khun kaba nyngkong jong kata ka longïing. And then if the angel of the Lord saw the blood at the doorpost, Ba lada une u angel jong U Trai u ïohi kane ka snam ha ka shawkat, if he see any blood at the doorpost, haba u la ïohi kane ka snam ha ka shawkat, then he will pass over. Bad kumta un ïaid lait noh. That's why it's also called the Passover feast. Kumta la khot ïa kane kata ka niam jong ka jingkhawai niam jong ka jinglait. This is the second birth for the Jewish nation. This is the second birth for the Israel, for the nation of Israelites. Kane ka long ka jingkha arsien ïa ka jaitbynriew Israel. Once they were born through their forefather Abraham's. Bad shisien la kha ïa ki na ki kpa tymmen ki jong ki kum u Abraham. Once they were born through their forefathers Isaac. Shisien la kha ïa ki na ki kpa tymmen jong ki u Isaac. Once they were born through their forefathers Jacob. Bad shisien la kha ïa ki ha kaba nyngkong lyngba jong u Jacob. So the first birth Bad kata ka jingkha kaba nyngkong took them into the land of slave. ka la ïalam ïa ki sha kata ka ri jong ka jinglong mraw. The first birth Ka jingkha kaba nyngkong took them into the lands of slave. ka ïalam ïa ki sha ka ri jong ka jinglong mraw. They may have meat in their table. Ki lah ban don ka doh ha ka miej ka jong ki. They may have money in their wallet. Ki lah ban don ka pisa ha ka pla ka jong ki. They may have rooms for their shelter. Ki lah ban don ka ïing ban jaka rieh ka jong ki. They may have family. Ki lah ban don ka longïing longsem. But they were slaved. Hynrei ki dei ki mraw. They were slave. Ki dei ki mraw. They were slave. Ki dei ki mraw. Who were these slave? Kiei ki dei ki mraw? Slave mean people who have no right over themselves. ki mraw kaba mut kita ki briew ki bym don ka hok halor lade. Their life was under the control of their master. Ka jingim jong ki ka don ha kata ka jingïalam bad kata ka jingteh jong ki kynrad ka jong ki. So that's the life that the people of Israel were living at the time when they were in Egypt. Kata ka dei ka jait jingim ba ki khun Israel ki im mynba ki dang don ha ka ri Egypt. Yes, through many miracles that the Lord had performed through Moses. Hooid, lyngba ki kam ba kiba khraw kiba U Blei u la leh lyngba jong Moses. But none of these miracles could deliver them from the hands of the slave master. Hynrei kine ki kam ba baroh kim shym la lah ban pyllait ïa ki na uta u kynrad jong ka jinglong mraw. But at that night when they slaughtered the lamb, Hynrei kata ka miet haba la pynïap ïa une u langbrot. When they took the blood of the lamb and pasted at the doorpost of their house, Bad haba ki shim ïa kane ka snam jong u khun langbrot bad ban tah ïa ka ha ka shawkat jong kane ka ïing. At the time when they have the feast within the house, the feast from the lamb. Bad ha kata ka sngi ba ki don ïa kane ka jingkhawai na kane ka doh jong une u langbrot. And that is the moment that the angel of death gone through one house to another house. Bad kata ka dei ka por ka khyllipmat kaba u angel jong ka jingïap u ïaid na kawei ka ïing sha kawei pat. And the scripture says, Bad ka jingthoh ka ong, the angel of death had no respect for any man. Ba une u angel jong ka jingïap um shym la don ïa kata ka burom ïano ïano. The angel of death had no respect of the king. Une u angel jong ka jingïap um don ka jingburom wat ïa u syiem. And the angel of death had no respect even of the animals. Ba wat ïa kine ki mrad ruh um shym la burom. He didn't have respect of the slave, of the poor. Um shym la don kata ka burom wat ïa kita kiba duk lane kita ki mraw. Anyone who have no blood over the doorpost of their house, Mano mano bym shym la shem ïa kata ka snam ha ka shawkat jong ka ïing ka jong ki. The angel of death went inside and kill every first child, whether of humans or animals. U angel jong ka jingïap u rung bad u pynïap ïa kita kiba kha nyngkong, la ki long ki briew lane ki mrad. Whether the kings or the slave. Ka lah ban long u syiem lane u mraw. The angel of death has no respect of anybody. U angel jong ka jingïap um don ïa kata ka jingñiewkor ïano ïano ruh. But the only spot and the only color, the only part that the angel of death afraid is the blood of Jesus. Hynrei une u angel jong ka jingïap u sheptieng dei tang ïa kata ka snam, ka snam jong u khun langbrot. He's afraid of the blood of the lamb. U sheptieng ïa kane ka snam jong u khun langbrot. He's afraid of the blood of the lamb. U sheptieng ïa kane ka snam jong u khun langbrot. I don't know how many of you, you have got the blood of the lamb with you. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi la don ïa kane ka snam jong u khun langbrot ha ka jingim ka jong phi. The Bible says, Ka Baibl ka ong, those who have the blood of the lamb with them, kita kiba don ïa kata ka snam jong u khun langbrot ha ki, they overcomes the world. Ki la jop noh ïa ka pyrthei. Who will overcome the world? Mano ban jop noh ïa ka pyrthei? Not the army general. Ym dei uta u rangbah shipai. Not the great politicians. Ym dei uta u nongsaiñ pyrthei uba khraw. Not the richest man on earth. Ym dei uta u briew uba riewspah tam ha ka pyrthei. Not the scientists. Ym dei kita ki scientist. Who can overcome death? Mano ba lah ban jop ïa ka jingïap? It's only the blood of the Lamb. Dei tang lyngba ka snam. The first birth. Ka jingkha kaba nyngkong. It's the birth to the flesh. Ka dei ka jingkha sha ka doh. It's the birth unto slavery. Ka dei ka jingkha sha ka jinglong mraw. But when God came Hynrei ba U Blei u la wan and redeemed this nation, bad ban pyllait luid ïa kane ka jaitbynriew. He redeemed this nation by the blood of the Lamb. U la pyllait luid ïa kane ka jaitbynriew da ka snam jong u khun langbrot. And at that very same night, Bad ha kata ka juh hi ka miet, Pharaoh called upon Moses. U Pharaoh u la khot ïa u Moses. He sent a message to Moses. U la phah ïa ka khubor sha u Moses. It's very urgent message. Ka long ka khubor kaba kyrkieh haduh katta katta. Moses! Moses! Where are you? Hangno me don? Where are you? Hangno me don? Now go with your people. Mynta mih bad ki briew ki jong me. We don't want you anymore here in this place. Ngim kwah shuh ïa me ha kane ka jaitbynriew. We don't want you here. Ngim kwah shuh ïa me. You go with your people. Me mih noh bad ki briew ki jong me. We are ready to send you. Ba ngi la long la kloi ban phah noh ïa me. Go. Mih. Because if you are here, we will all die. Namar lada me don hangne baroh ngin sa ïap noh. Oh, hallelujah. Hallelujah. No miracles that can set them free. Ym don kano kano ka kam ba kaban pyllait luid ïa ki. But only the blood of the Lamb. Hynrei tang kata ka snam jong u khun langbrot. You know, this festival or this feast Bad kane ka jingkhawai This feast Bad kane ka jingkhawai is very important for the people of Israel. Ka long shisha ka jingkhawai kaba donkam na ka bynta ki khun Israel. Because God want to remind the people of Israel, Namar U Blei u kwah ban pynkynmaw ïa ki khun Israel. You are in the land of Canaan. You are in the Canaan land. Phi don ha ka ri Kanaan. You are in the blessed land. Phi don ha ka ri jong ka jingkyrkhu. Not because you are special. Ym dei na ka daw ba phi long kiba kyrpang. Not because you have more wisdom than the other nation. Ym dei na ka daw ba phi don ka jingstad kham khraw ban ïa kiwei ki jaitbynriew. You are blessed. La kyrkhu ïa phi. It's not because you have a unique character with you. Ym dei bad na ka daw ba phi don kata ka jinglong kaba kham kyrpang. But you are blessed. Hynrei la kyrkhu ïa phi. Because you have been redeemed by the blood of the Lamb. Hynrei na ka daw ba la pyllait luid, ba la siewspah ïa phi da kata ka snam jong u Khun langbrot. The people of Israel were the people who had received redemption from the Lord. Bad ki khun Israel ki long kita kiba la ïoh ïa ka jingsiewspah na U Trai. Hallelujah. Hallelujah. And that's how the Lord brought them to the land of milk and honey. Bad dei ha kata ka rukom U Blei u la ïalam ïa ki sha kata ka ri kaba tuid da ka dud. And I don't know how many of you, you are saved and redeemed by the Lord. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba la ïoh ïa ka jingsiewspah bad ka jingpynim ka jong U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Are you saved? Hato la pynim ïa phi? Are you saved? Hato la pynim ïa phi? Are you saved? Hato la pynim ïa phi? Are you the redeemed of the Lord? Hato phi long kita kiba la siewspah ki jong U Trai? Hallelujah. Hallelujah. If you are saved, Lada la pynim ïa phi, if you are the redeemed of the Lord, lada phi long kita kiba la pyllait ki jong U Trai, let us celebrate this feast to ngin ïa leh kmen ïa kane ka jingkhawai with the hearts of joy, da ka dohnud jong ka jingkmen, with the hearts of thanksgiving unto the Lord. Da ka dohnud jong ka jingainguh ïa U Blei. Let us bring our offering unto the Lord. To ngin wallam ka jingainguh ka jong ngi sha U Trai. The offering of praise. Ka jingainguh jong ka jingïaroh. The offering of worship. Ka jingainguh jong ka jingmane. The offering of love. Ka jingainguh jong ka jingïeit. To our God. Sha U Blei jong ngi. We have the right to celebrate the feast of the unleavened bread. Ngi don kata ka hok bad ka daw ban leh kmen ïa ka jingkhawai niam ka jong u kpu ba khlem thiat. Because the unleavened bread also talk about Jesus. Namar une u kpu ba khlem thiat u kren shaphang jong U Jisu Khrist. The unleavened bread speak about holy life, righteous life. Une u kpu ba khlem thiat u kren shaphang ka jingim kaba khuid bad kaba hok. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. We are saved through Jesus Christ. La pynim ïa ngi da U Khrist Jisu. We are saved through the blood of Jesus. La pynim ïa ngi da kane ka snam jong U Jisu Khrist. We are washed by the blood of Jesus. La sait ïa ngi da ka snam jong U Jisu Khrist. Oh, I'm so happy that I'm washed under the blood of Jesus. I'm washed by the blood of Jesus. La sait ïa nga da ka snam jong U Jisu. Are you washed by the blood of the Lamb? Hato la sait ne em ïa phi da ka snam jong U Jisu? Are you washed by the blood of the Lamb? Hato la sait ne em ïa phi da ka snam jong une u Khun langbrot? If your sin have not been washed by the blood of the Lamb, Lada i pop ka jong phi ym shym la sait da kane ka snam jong u Khun langbrot, remember, you need to be washed under the blood of the Lamb. Kynmaw phi donkam ban ïoh ïa ka jingpynkhuid da kane ka snam jong une u Khun langbrot. Hallelujah. Hallelujah. I'm washed by the blood of Jesus. La sait khuid ïa nga da ka snam jong U Jisu. I'm the redeemed of the Lord. Nga long u la laitluid jong U Trai. Look to your friend, say, "I am the redeemed of the Lord." Ai sha ki paralok jong phi, ong, nga long ba la laitluid jong U Trai. Shake hands with your friend, say, "I'm the redeemed of the Lord." Khublei bad ki paralok jong phi, ong, nga long ba la siewspah jong U Trai. I'm the redeemed of the Lord. Nga long ba la siewspah jong U Trai. Are you the redeemed of the Lord? Hato phi long kita ki ba la siewspah ki jong U Trai? You say to your friends, "Are you the redeemed of the Lord?" Kylli ki paralok jong phi, hato phi la long ki ba siewspah ki jong U Trai? Are you the redeemed of the Lord? Hato phi long ki ba siewspah ki jong U Trai? Yes, I am the redeemed of the Lord. Oh, nga long ba la siewspah jong U Trai. Hallelujah. Hallelujah. I am saved. La pynim ïa nga. I am saved. La pynim ïa nga. I am free. La laitluid. Woo, hallelujah. Woo, ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Clap your hand and give praise to Jesus. Hallelujah. Let us celebrate this feast To ngin leh kmen ïa kane ka jingkhawai with the hearts of joy, da ka dohnud jong ka jingkmen, with the hearts of gratitude. Da ka dohnud jong ka jingsngewnguh. Hallelujah. Hallelujah. I am saved. Oh, la pynim ïa nga. Look to your friend, say, "I am saved." Phai sha ki paralok jong phi, ong, la pynim ïa nga. La pynim ïa nga. I am saved. La pynim ïa nga. I am washed. washed La sait ïa nga by the blood of the Lamb. da ka snam jong u Khun Langbrot. Amen. Amen. Remember the Passover feast. Kynmaw ba kata ka niam jong ka jinglait. That means the death has no more power over my life. Ka ïathuh ruh ïa ngi ba ka bor jong ka jingïap kam lah leh donbor shuh ha nga. The power of hell has no power over my life. Ka bor jong ka dujok kam lah ban leh donbor shuh ïa nga. Amen. Amen. How many of you are sick tonight? Katno ngut na pdeng jong phi ba la pynim ïa phi? Don't you know the truth? Hato phim tip ïa kane ka jingshisha? If you know the truth, the truth will set you free. Lada phi tip ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. If you know the truth, the truth will set you free. Oh, lada phi tip ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Many people, because they do not know the truth, Bun ki briew ba kim tip ïa kane ka jingshisha, they were destroyed. La pynjot ïa ki. The scripture says, Ka Baibl ka ong, "My people are perished because they have no visions." Ïa ki briew jong nga la pynjot na ka daw ba kim don ka jingpynpaw. In the other words, my people are perished because they have no knowledge about the truth. Ha kawei pat ka ktien, kata ka, ïa ki briew jong nga la pynjot na ka daw ba kim don ïa kata ka jingtip ïa ka jingshisha. In the other words, my people are perished because they do not know the truth. Ha kawei pat ka ktien, ïa ki briew jong nga la pynjot na ka daw ba kim tip ïa kane ka jingshisha. You know, if you know that you are the redeemed of the Lord, Ba lada phi la tip ba phi long kiba la siewspah ki jong U Trai, you should know this truth, phi dei ban tip ïa kane ka jingshisha, that death has no more power over your life. Ba ka jingïap kam lah ban leh donbor shuh halor jong phi. And you know, the death has its own sting. Phi tip ne em ba ka jingïap ka don la ka jong ka sngi ka jong ka? You know what is the sting of death? Phi tip kaei kata ka sngi jong ka jingïap? You know, sicknesses is a sting of death. Bad ka jingpang jingshitom ka dei ka sngi jong ka jingïap. Poverty is a sting of death. Ka jingduk jingkyrduh ka dei ka sngi jong ka jingïap. Broken life is a sting of death. Ka jingim kaba pait kaba pra ka dei ka sngi jong ka jingïap. Depression is a sting of death. Ka jingbankhia ka dei ka sngi jong ka jingïap. Discouragement is the sting of death. Ka jingduh mynsiem ka dei ka sngi jong ka jingïap. Are you here? Hato phi don hangne? Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Are you the redeemed of the Lord? Hato phi long kiba la siewspah ki jong U Blei? Shout hallelujah. Ong hallelujah. And let the devil will hear your voice. Ai u Soitan u ïohsngew ïa ka sur ka jong phi. And let the heaven rejoice. Bad ai ba ka bneng kan leh kmen. Oh, I am the redeemed of the Lord. Oh, nga long ba la siewspah jong U Trai. Come on, shout at the top of your voice. Pynjam da ka sur kaba jam ka jong phi. Come on, shout at the top of your voice. Pynjam ïa ka sur ka jong phi. Look to your friend with your big eyes. I am the redeemed of the Lord. Peit phyllaw ïa ki paralok jong phi, ong nga la long ba la siewspah jong U Trai. Say, "I am safe. Ong nga la pynim ïa nga. I am safe." Ïa nga la pynim. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Are you happy that you are safe? Hato phi kmen ba phi la pynim ïa phi? If you are happy, say, "Praise the Lord." Lada phi kmen, ong ïaroh ïa U Trai. I don't hear. Oh, ym ïohsngew ei. I want to hear some more. Nga kwah ban ïohsngew ki sur ka jong phi. Say it louder. Ai kham jam. Say it louder. Ai kham jam. And if you really, really believe that you are saved and you are redeemed, you are the redeemed of the Lord, Ba lada phi tip shisha ïa kane kawei ba la pynim, ba la siewspah ïa phi da U Trai. Rise up from your feet and lift up your hands, both of your hands, and look up to the Lord. Say, "Thank you, Jesus, for saving me." Ïeng bad mynta rah ki kti ki jong phi ban phai sha U Blei, ban ong, Trai, nga ainguh ïa me ba me la pynim ïa nga. One, two, three. Wei, ar, lai. Trai, nga ainguh me la pynim ïa nga. Oh, Trai, nga ainguh me la pynim ïa nga. Trai, nga ainguh me la pynim ïa nga. Trai, nga ainguh me la siewspah ïa nga. Trai, nga ainguh me la siewspah ïa nga. Thank you, Jesus, for saving me. Khublei shibun Jisu ba me pynim ïa nga. Thank you, Jesus, for redeeming me. Khublei shibun Jisu ba me la siewspah ïa nga. I am the redeemed of the Lord. Nga long ba la siewspah jong U Trai. I am saved. La pynim ïa nga. Death has no more power over my life. Ka jingïap kam lah leh donbor shuh halor ka jingim jong nga. Death has no power over my life. Ka jingïap kam lah ban leh donbor shuh ha ka jingim jong nga. I'm set free. Ngan ïaroh ïa U Trai. I'm set free. La pyllait luid ïa nga. Lift up your voice, say, "I'm set free." Rah ki sur jong phi ban ong, la pyllait luid ïa nga. I am free. La pyllait luid ïa nga. Say loud. Ong jam shuh. Say loud. Kham jam. Say it more loud. Kham jam. Hallelujah. Hallelujah. If anybody is sick, Lada don kiba pang, say to your sickness. Ong ïa ka jingpang ka jong phi. If your kidney is sick, Lada u kidney jong phi u pang, tell your kidney this truth. Ong ïa u kidney jong phi kane ka jingshisha. Hey, kidney. Ong, hey, kidney. Don't you know that I am the redeemed of the Lord? Hato mem tip ba nga long ba la siewspah jong U Trai. How many of you, you have kidney problem? Katno ngut na pdeng jong phi phi don ka jingpang kidney? Just lift up your hands. Rah ïa ki kti ka jong phi. Don't feel shy. Wat nym sngew lehraiñ. Just lift up your hand. Rah ïa ki kti ka jong phi. How many of you, you have a liver problem? Don na pdeng jong phi phi don jingpang liver? How many of you have heart problem? Don na pdeng jong phi phi don jingpang heart? Whatever problem you have. Kaei ka jingeh ka jong phi? You have a backbone problem? Phi don ka jingpang ha ka met ka phad ka jong phi? Whatever problem. Kano kano ka jingeh? Tell that problem. Ïathuh ïa kata ka jingeh. Prophesy to yourself. Ïathuh lypa ïa lade. Just tell that problem. Ïathuh ïa kata ka jingeh. I am the redeemer of the Lord. Ong nga long ba la siewspah jong U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, kidney, don't you know that I am safe? Oh, kidney, mem tip ba nga ïoh, nga la ïoh jingpynim? Tell to your heart, say, don't you know that you are safe? Phah sha uta u heart jong phi, ong mem tip ba nga la ïoh ïa ka jingpynim? Say to your liver, don't you know that you are safe? Ong sha u liver jong phi, hato mem tip ba nga la ïoh ïa ka jingpynim? Say to yourself, don't you know that you are safe? Ong ïa lade, hato mem tip ba nga la long ba la pynim? All infirmities, Baroh kita ki jingpang ki jingkhraw. All sicknesses, Baroh ki jingpang ki jingkhraw. All kind of diseases, Bad ki jingshitom baroh. All kind of pain. Baroh ki jingpang baroh. It has no right over my life. Kim don bor shuh ha ka jingim jong nga. It has no right over my life. Kim don bor shuh ha ka jingim jong nga. Jesus has set me free. U Jisu u la pyllait noh ïa nga. Jesus has set me free. U Jisu u la pyllait noh ïa nga. I am free. Nga la laitluid. I am free. Nga la laitluid. I am free. Nga la laitluid. If you are free, Lada phi laitluid, shout at the top of your voice. Pynjam ïa ki sur ki jong phi. Say at the top of your voice. Pynjam ïa ki sur ki jong phi. Let the whole earth hear. Ai ka pyrthei baroh kawei kan ïa sngew. And let the whole hell also will listen to you. Ai ba ka dujok baroh kan sngap ïa phi. And let the whole heaven celebrate with you. Bad ai ba ka bneng baroh kan leh kmen bad phi. Shout it loud, I am free. Ong jam lap, nga long laitluid. I am free. Nga la laitluid. I am free from death. Nga la laitluid na ka jingïap. I am free from its sting. Nga la laitluid na kata ka sngi. I am free from sicknesses. Nga la laitluid na kata ka jingpang. I am free from all infirmities. Nga la laitluid na ka jingkhraw baroh. I am free from poverty. Nga la laitluid na ka jingduk jingkyrduh. I am free from any slavery. Nga la laitluid na kino kino ki jinglong mraw. I am free. Nga la laitluid. Clap your hand and give praise to Jesus. Thap ki kti ki jong phi ban ai ka burom sha U Trai. Hallelujah. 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 Woo, praise the Lord. Woo, ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Take your seat and God bless you. Shong mo, U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen. Amen. Are you here? Hato phi don hangne? Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. You must celebrate this feast every year. Phi dei ban leh kmen ban rakhe ïa kane ka niam man la ka, ïa kane ka jingkhawai niam man la ka snem. You must remind yourself you are the children, you are the child of God. Phi dei ban pynkynmaw ïa lade ba phi long ki khun ki jong U Blei. Every time Man ka por. I lay hands on myself. Bad buh, nga ju buh kti ïa lade. I lay hands on my head. Nga buh kti ha ka khlieh ka jong nga. I remind my head Nga pynkynmaw ïa ka khlieh jong nga. that I belongs to Jesus. Ba nga dei jong U Jisu. Many times I lay my hands Man ka por nga ju buh kti. on my heart, Ha u dohnud jong nga. on my kidneys. Ha u kidney jong nga. I always remind my organs, Bad nga ju pynkynmaw ïa ki bynta kiba shapoh jong nga. Hey, you are safe. Ba me long la pynim. You have been redeemed by the Lord. Ba la pynsiewspah da ka snam jong U Jisu. Hallelujah. Whenever pain comes into your life, Ban man ka por ba phi sngew shitom. Remember, you need to remind yourself. Kynmaw phi hap ban pynkynmaw ïa lade. No sickness that can overcome you. Ym don ka jingpang kaba lah ban jop ïa phi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. I have the stripe of Jesus. Nga don ïa kata ka jingjngem snam jong U Jisu. I have the word of Jesus. Nga don ïa ka ktien jong U Jisu. I have the blood of Jesus. Nga don ïa ka snam jong U Jisu. I have the seal of the Holy Spirit in my spirit. Nga don ïa ka shap jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. I have the seal of the Spirit in my spirit. Nga don ïa ka shap jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka mynsiem jong nga. Ephesians chapter 1 verse 13. Ephesos lynnong banyngkong dkhot ba 13. After you believe in Jesus, Hadien ba phi la ngeit ïa U Jisu, your spirit is sealed by the seal of the promise. Ïa ka mynsiem jong phi la shon shap da u mynsiem jong ka jingkular. Hallelujah. Hallelujah. I have the seal. Nga don ïa kata ka shap. I have the seal. Nga don ïa kane ka shap. I have the mark of the Holy Spirit. Nga don ïa kata ka shap jong u Mynsiem Bakhuid. Ooh, praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Everywhere I go, Bad shano shano ba ngan leit, the devil will look at me. U Soitan un peit ïa nga. He's not ours. Um dei u jong ngi. He's not ours. Um dei u jong ngi. The darkness will look at me. O ka jingdum kan peit ïa nga. Will say this. Kan ong ïa kane. He did not belong to us. Um dei u jong ngi. And when heaven look at me, Bad haba ka bneng ka peit ïa nga. and when the angel look at me, Bad haba ki angel angel ki peit ïa nga. And all the saints of heaven look at me. Bad haba kita ki riewkhuid baroh jong ka pdeng ki peit ïa nga. Yes, that person belongs to us. Hooid, une u briew u long jong ngi. He is our brother. U dei u para jong ngi. Oh, he belongs to us. U dei u na ka liang jong ngi. And the whole heaven says he's one of our family members. Bad ka pdeng baroh kawei ka ong ba u long na ka longïing ka jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I'm so happy. Oh, nga kmen. I'm so happy. Oh, nga kmen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I feel like dancing. Oh, nga sngew ban shad. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ïaroh ïa U Trai. Are you happy that you are saved? Hato phi kmen ba phi la ïoh jingpynim? Are you happy that you belong to the Lord? Hato phi kmen ba phi long ki jong U Trai? Let us celebrate this feast every year. To ngin pynkynmaw ïa kane ka jingrakhe man la ka snem. Praise God. Hallelujah. Every day you must remember that you are the child of God. Man la ka sngi phi pynkynmaw ïa lade ba phi long ki khun ki jong U Blei. And let us go, let us move forward. To ngin ïaid shuh shuh shakhmat. The feast of harvest. Ka jingkhawai jong ka jingot. The feast of harvest. Ka jingkhawai jong ka jingot. Let us read in verse 16. To ngin pule ka dkhot kaba 16. And the feast of harvest, the first fruit of thy labors. Bad kata ka jingkhawai jong ka jingot, kata ki soh nyngkong jong ka jingtrei Which thou hast sown in the field. Ïa kaba me la bet ha ka lyngkha ka jong me. Remember this. Kynmaw ïa kane. Jesus said, U Jisu u ong, I am the vine. Nga nga long u dieng soh waiñ. You are the branches. Phi phi long ki tnat. Any branch that do not produce fruit, Uno uno u tnat u bym shym sei ki soh. Any branch that bear no fruits, Ba uno uno u tnat u bym shym la sei ki soh. It shall be cut off Yn ngor noh ïa u. And thrown into the fire. Bad ban bret ïa u sha kata ka lawarding. This message is not for the Gentiles. Kane ka khubor kam dei ki Jentil. This message is not for the Gentiles. Kane ka khubor kam dei ki Jentil. This message is for the believers, for the born again Christians. Bad kane ka khubor ka long na ka bynta ki bangeit kiba la kha arsien. The feast of harvest is very important for us. Ka jingkhawai jong ka jingot ka long kaba donkam haduh katta na bynta jong ngi. Because after you are born again, Namar hadien ba phi la ïoh ïa ka jingpynim. What's the purpose of living in this world? Kaei ka jingthmu jong ka jingim ha kane ka pyrthei? What's the purpose of living in this earth? Kaei ka jingthmu ba ngi im ha kane ka pyrthei? The purpose of our survival in this world, Bad ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Not to enjoy with the world. Kam dei ba ngin leh kmen bad ka pyrthei. Because we do not belong to the world. Namar ngim ïadei ei ei bad ka pyrthei. We do not belong to the world. Ngim long jong ka pyrthei. I don't know how many of you, you know that you do not belong to the world. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi tip ba phim long jong ka pyrthei. Only those who knows that you do not belong to the world, lift up your hands. Tang kita kiba sngewthuh bad kiba tip ba phim long jong kane ka pyrthei. Shout at the top of your voice, say, "I do not belong to the world." Ong jam bad ngam long jong kane ka pyrthei. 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 Even though we are in the world, Wat la ngi don ha kane ka pyrthei. But we are not of this world. Hynrei ngim long jong kane ka pyrthei. Even though we are in the world, Wat la ngi don ha kane ka pyrthei. But we are not of this world. Ngim dei pat jong kane ka pyrthei. Look to your friend, says, "Though we are in the world, Phai sha ki paralok jong phi ban ong wat la ngi don ha kane ka pyrthei. We are not of this world." Hynrei ngim long jong kane ka pyrthei. Come on, look to your friend, says. Phai sha ki paralok jong phi. One, two, three. Oh, shout it loud. With a big eyes to your friend. Peit sha ki paralok jong phi. Shake hands, shake your neighbors. Khublei kita ki. Hold your neighbors like this. Bat ïa kita ki paralok jong phi kumto. Say, "Though we are in the world, Wat la ngi don ha kane ka pyrthei. We are not of this world." Ngim dei jong kane ka pyrthei. Though we are in the world, Wat la ngi don ha ka pyrthei. We are not of this world. Ngim dei jong ka pyrthei. Come on, shout it loud. One, two, three. Though we are in the world, Wat la ngi don ha kane ka pyrthei. We are not of this world. Ngim dei jong kane ka pyrthei. Though we are in the world, Wat la ngi don ha kane ka pyrthei. We are not of this world. Ngim dei jong kane ka pyrthei. Hallelujah. Hallelujah. Some of you, you are not doing anything. Oh, don na pdeng jong phi ki bym leh ei ei. Because you are afraid to confess. Namar phi sngew sheptieng ban phla. You are afraid to confess. Hato phi sheptieng ban phla? We are not of this world. Why? You are afraid of the devil? Balei phi sheptieng ïa u Soitan? If someone laugh at you, you laugh at them. Lada don uba rkhie ïa phi, rkhie kylla ïa ki. If someone laugh at me, I can laugh at you. Lada ki don kiba rkhie ïa nga, nga lah ban rkhie kylla ïa ki. You laugh at me because I said, though I'm in this world, I'm not of this world. Phi rkhie ïa nga ba nga ong ba nga wat la nga don ha kane ka pyrthei, ngam dei jong kane ka pyrthei. I will laugh at you because you will end up in hell. Nga rkhie ïa phi namar ba phin sa poi sha dujok. Because you laugh at me, I'll laugh at you. Namar phi rkhie ïa nga, nga rkhie ïa phi. If you don't laugh, repent. If you don't have, repent. Lada phim kyrkieh, kylla kaba mut. And after repent, you say what I'm saying. Lada phi kylla kaba mut, ong kaei kaba nga ong. Hallelujah. Hallelujah. Though we are in the world, Wat la ngi don ha ka pyrthei, we are not of this world. Ngim dei jong kane ka pyrthei. Say to your friend, Ong ïa ki paralok jong phi, though we are in the world, wat la ngi don ha kane ka pyrthei, we are not of this world. Ngim dei jong kane ka pyrthei. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. You are saved. La pynim ïa phi. You have been redeemed by the Lord. La pyllaitluid ïa phi da U Trai. We are washed by the blood of Jesus. La sait ïa ngi da ka snam jong U Jisu. We are washed by the blood of Jesus. La sait ïa ngi da ka snam jong U Jisu. And we have the seal of the promise of the Holy Spirit in our spirit. Bad ngi don ïa kane ka shap jong U Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem ka jong ngi. We belong to God. Ngi dei ki jong U Blei. We do not belong to this world. Ngim dei jong kane ka pyrthei. The purpose that we are here in this world Ka jingthmu ba ngi dang im ha kane ka pyrthei is to bear fruit for Jesus. Ka dei ba ngin seisoh na ka bynta jong U Jisu. Clap your hands and say, "Praise the Lord." Thap ki kti ki jong phi ban ong, "Ïaroh ïa U Trai." Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. The purpose that we are here in this world Ka jingthmu ba ngi dang don ha kane ka pyrthei is to bear fruit for Jesus. Ka dei ngi ba ngin seisoh na ka bynta jong U Jisu. Praise God. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. If any branch that do not bear fruit, Uno uno u tnat bym seisoh, it doesn't matter how tall is that branch, Kam pher katno u jrong uta u tnat, how big its leaf, Bad katno kata ka sla jong kaba heh. Oh, it does matter. It does not matter. Kata kam pher ei ei. But God says, Hynrei U Blei u ong, if you do not bear fruit, Lada phim seisoh, I'll cut you off. Ngan ngor noh ïa phi. There's no option. Ym don da kiwei pat ki lynti. There's no second chance. Ym don da kawei pat ka lad. I will cut it off. Ngan ngor noh ïa phi. I will cut it off. Ngan ngor noh. What a dangerous words. Bad kata ka long ka ktien kaba sngewshyrkhei haduh katta. What a sharp words. Bad ka long ka ktien kaba nep haduh katta. God says, U Blei u ong, if you do not bear fruit, Lada phim seisoh, cut it off. Ngor noh ïa u. That's the command. Kata ka long ka hukum. That's the command. Kata ka long ka hukum. No consideration. Ym don da kiwei pat ki lynti. Cut it off. Ngor noh ïa u. And then after it cut off, Bad hadien ba la ngor noh ïa u, don't leave there. Wat nym ïeh hangta. Because it's, you know, that branch will produce another branch. Namar uto u tnat un pynmih ïa kiwei pat ki tnat. I don't want that. Ngam kwah ïa kata. I don't want that kind of life. Ngam kwah ïa kata ka jait jingim. I don't want to see that kind of life. Ngam kwah ban ïohi kata ka jait jingim. Take that branch. Shim ïa uto u tnat. Burn it. Thang ïa u. Burn it. Thang ïa u. Let it go forever. Ai un jah noh shisyndon. Let it disappear forever. Ai un jah duh shisyndon. I don't know how many of you, you want God to say that words to you. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ba U Blei un ong ïa kita ki ktien ïa phi. It's a terrible word. Bad ka long ka ktien kaba shyrkhei shisha. I don't want to hear that voice. Ba ngam kwah ban ïohsngew ïa kita ka sur. Because when we celebrate the feast of harvest, Namar haba ngi rakhe ïa kane ka jingleh niam, ka jingkhawai jong ka jngot, we celebrate with our productions. Ngi khawai da kita ki jingmih ki jong ngi. With our produce. Da ki jingmih ki jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. With our fruits. Da ki soh jong ngi. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. God wants you to bear fruits. U Blei u kwah ïa phi ba phin seisoh. And God wants you to be a blessing to others. Bad U Blei u kwah ïa phi ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Amen. Hallelujah. You are saved. La pynim ïa phi. You are redeemed. La siewspah ïa phi. You are blessed. La kyrkhu ïa phi. To be a blessing for others. Ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. So that everyone will celebrate this feast of harvest. Ba baroh kin ïoh ïa ka ban leh ïa kane ka jingkhawai jong ka jngot. Hallelujah. Hallelujah. If you are saved and you never win souls, Phim shym la jop mynsiem, you are a fool. Phi long ki bieit. If you are saved Lada la pynim ïa phi and you never win souls, bad phim shym la jop mynsiem, you are a fool. Phi long kita ki bieit. If you are saved, Ba lada la pynim ïa phi, you only earn money. Phi shu kamai spah. You only earn money. Phi shu kamai spah. You are a fool. Phi dei ki bieit. You are a fool. Phi dei ki bieit. But if you are saved, Hynrei lada la pynim ïa phi, you are redeemed by the Lord, la siewspah ïa phi da U Trai, you are set free by the Lord, la pyllait luid ïa phi da U Trai, you need to bear fruit. Phi donkam ban seisoh. You need to be a blessing for others. Phi dei ban long ka jingkyrkhu kein ïa kiwei. Not just to earn money. Ym dei tang ban ïalum spah. The money that you have, Ka pisa kaba phi don, use it for the extensions of God's kingdom. kingdom. Pyndonkam ïa ka, ïa ka ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Anything what you have, Kaei kaei ba phi don, it's for God's glory. Ka dei na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. I must bear fruit. Nga dei ban seisoh. Look to your friend, say, "You must bear fruit." Phah sha ki paralok jong phi ban ong phi dei ban seisoh. Look to your friend, say, "You must bear fruit." Phah sha ki paralok jong phi ban ong phi dei ban seisoh. You must win souls. Phi dei ban jop mynsiem. You must win souls. Phi dei ban jop mynsiem. Hallelujah. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. How to celebrate the feast of harvest? Kumno ngin leh kmen ïa kata ka jingkhawai jong ka jingot? By winning soul. Da kaba ngi jop mynsiem. Na Ladiang, though she's not well. Ïa na Na Ladiang wat la im khlaiñ bha. At that time, she was in a bedridden. Bad ha kata ka por i dang thiah ha ka jingthiah pang ka jong i. But through phones, Hynrei lyngba ka phone, she counseled people. I ïasyllok ïa ki briew. She wins souls. I jop mynsiem. Through phone, Lyngba ka phone, she wins souls. I jop ïa ki mynsiem. She's just an old lady. I lah ban long iba la kham rangbah. She's not a theologian. Im dei iba la pass theology. She's just an old lady. I dei tang ka longkmie. But God using her. Hynrei U Blei u pyndonkam ïa i. Because God is ready to use anybody. Namar U Blei un pyndonkam ïa ino ino. God can use the donkey, U Blei u lah ban pyndonkam ïa ka kada. The fools, animals among all the fools. Uba long u bieit na ki bieit baroh. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. God can use anybody. U Blei u lah ban pyndonkam ïa ino. God can use anybody. U Blei u lah ban pyndonkam ïa ino. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. God can use a little child. U Blei u lah ban pyndonkam ïa ki khynnah. God can use a young man. U Blei u lah ban pyndonkam ïa ki khynnah samla. God can use men. U Blei u lah ban pyndonkam ïa ki rangbah. God can use old people. U Blei u lah ban pyndonkam ïa ki tymmen. God can even use animals. Bad U Blei u lah ban pyndonkam wat ki mrad. God can use any creation Bad U Blei u lah ban pyndonkam ïa kino kino ki jingthaw ka jong u. To meet his desire. Ban pyndap ïa kata ka jingdonkam bad ka jingkwah ka jong u. To meet his visions. Ban pyndap ïa kata ka jingpynpaw ka jong u. There is a desire in the hearts of God. Ka don ka jingthrang ha ka dohnud ka jong U Blei. There is a hunger in the hearts of God. Ka don kata ka jingthrang ka jingthrang na U Blei. There is a thirst in the hearts of God. Ka don kata ka jingthrang ha ka dohnud jong U Blei. To see that all men will come to Christ. Ban ïohi ba baroh ki briew ki wan sha U Khrist. To see that all humans will come to Christ. Ban ïohi ba baroh ki briew ki wan sha U Khrist. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. You must bear fruit. Phi dei ban seisoh. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. And the Bible says, Bad ka Baibl ka ong, let us read again in verse 16. To ngin pule biang ka dkhot ba 16. And the feast of harvest, Bad ka jingkhawai jong ka jingot. The first fruits of thy labor, Ki soh nyngkong jong ka kam ka jong me. Which thou hast sown in the field. Ïa kaba me la bet ha ka lyngkha ka jong me. Have you ever go to the field of souls? Hato phi la ju leit sha kata ka lyngkha jong ki mynsiem kiba kordor? Have you ever sown any seed? Hato phi la ju bet ne em ïa ki symbai? If not, if no, Lada em. If not, Lada em. It's time now. Ka la dei ka por mynta. It's time to sow. Ka la dei ka por ban bet. And also it's time for harvest. Bad kumjuh ruh ka dei ka por jong ka jingot. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ïaroh ïa U Trai. I believe now is the time of harvest. Bad nga ngeit skhem ba mynta ka dei ka por jong ka jingot. I still remember that night. Nga dang kynmaw ïa katu ka miet. When I was in Serampore. Haba nga dang don hapoh Serampore. After the Lord service. Hadien jong ka jingïaseng sngi U Blei. So three of us, we were together in the room. Bad lai ngut ngi don ha ka kamra. And suddenly we got the call. Bad ngi ïoh ïa kane ka phone call. It's around 9 o'clock, right? Ba ka dei kumba 9 baje. And we got the call. Bad ngi ïoh ïa kane ka phone. And Mun Mun, when she got that call, Bad i Mun Mun haba i la ïoh, she was confused at the start. Ïoh kane ka phone i la sngew kulmar ha kaba sdang. What happened to our brother? Kaei kaba jia ïa itai i para jong ngi? Because one brother who was crying. Namar uwei na kita ki para u ïam. He was crying. U ïam. He was crying in the road. U ïam ha ka lynti. And he went to the field. Ba u leit sha kata ka lyngkha. Start crying. Ba u ïam. And he came home. Ba u wan sha ïing. He cried. U ïam. And then we talked, she talked to him. I la sdang ban kren ïa u. What happened? Kaei kaba jia? And he says that God touching me. Bad u ong ba U Blei u la ktah ïa nga. And at that time, Bad sa kawei ka por. At that time, Ha kata ka por. I said to Munmun Ba nga ong ïa i Munmun. and Arpan, Bad i Bah Arpan. Let's go to that village. To ngin leit sha kata ka, 9 o'clock. Sha kata ka shnong. Around 9, 9:30 like that. Kumba 9, 9 shiteng eh. I said, let's go. Nga ong to ngin ïaleh. We went to the village. Ngi leit sha kata ka shnong. And when we went to that village, Ba haba ngi la leit sha kata ka shnong. They received us right from the gate. Bad ki la pdiang ïa ngi naduh na khyrdop naduh gate. And we enter in the house. Ba ngi la rung ha ka ïing. The mother, the brother, the sister, and everyone were there. Ka kmie bad kita ki para, ki shynrang bad kynthei baroh ki don ha ka ïing. And that brother praying, he was crying. Ba uta u khynnah u dang ïam. He was crying. U dang ïam. He said, the Lord is touching me. U ong ba U Blei u ktah ïa nga. That we need to forgive one another. Ba ngi donkam ban map iwei iwei. That we need to receive one another. Ba ngi donkam ban pdiang iwei iwei. And then I stood up and shared the word of God. Ba nga sdang ban ïeng ban sdang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. And then at that time, the Holy Spirit is working. Bad ha kata ka por U Mynsiem jong U Blei u la sdang ban trei. The Holy Spirit is moving. Ba U Mynsiem jong U Blei u khih. And then they start hugging one another. Ba ki sdang ban ïakdup iwei iwei. The mother and the son. Ba ka kmie bad u khun. And the brothers to the brothers. Ki para shynrang bad ki para shynrang. And they hug one another. Ki sdang ban ïakdup iwei iwei. Ask forgiveness one another. Ki ïa pan map iwei iwei. And then I saw God is moving. Ba nga i ba U Blei u sdang ban trei. God changed and transformed that family. Ba U Blei u sdang ban pynkylla bad Oh, I saw revival. Nga i ka revival. Hallelujah. Hallelujah. That's the first fruits of our labor. Bad kata ka dei ki soh nyngkong jong ka jingtrei ka jong ngi. That's the first fruit of our labor. Bad kata ka dei ki soh nyngkong jong ka jingtrei ka jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. Any fruit that you produce within the field. Bad kino kino ki soh kiba phi la pynmih ha kata ka lyngkha ka jong phi. Any fruit that produce in the field. Bad kita ki soh kiba la mih ha ka lyngkha ka jong phi. In the field of souls. Ha ki lyngkha jong ki mynsiem. You know that is the first harvest. Phi tip kita ki long ka jingot kaba nyngkong. Oh, that is the first harvest. Bad kata ka long ka jingot kaba nyngkong. Let me tell you this. La shah ngan ong ïa phi kane. We will not have the second harvest. Ngin ym don ïa ka jingot kaba ar. Because the second harvest will leave it to the hands of the Jewish people. Bad ka jingot kaba ar ngin ïeh noh ha ka kti jong ki Jew. The first harvest will come to the Christians. Bad ka jingot kaba nyngkong ka wan ha ngi ki Khristan. So if you have sown the seed, Bad lada phi la bet ki symbai. Or somebody have sown the seed, Lane don ba la bet kita ki symbai. You know that this is the time of harvest. Bad phi tip ba kane ka por ka dei ka jingot. This is the time of harvest. Bad kane ka dei ka por jong ka jingot. We need to go to the field. Phi donkam ban leit kein sha ka lyngkha. Why I went to Serampore? Balei nga leit sha Serampore? Why I went to Jowai? Balei nga leit sha Jowai? Why not staying in Shillong? Balei ngam shong hapoh Shillong? Oh, we have a very good platform in Shillong. Oh, ngi don ka jaka kaba biang bha ha Shillong. We have a good numbers of believers in Shillong. Oh, ki don ki briew kiba ngeit kiba bun ha Shillong. Why this apostle have to move out of Shillong? Balei une u apostol leit shabar jong ka Shillong? I thank God for the pastor. Ai nguh ïa U Blei namar ki pastor. The overseers of the church. Nga ai nguh ïa U Blei kita ki nongkhmih ka balang. To look after the church. Ban peit ïa ka balang. To take care of the church. Ban sumar ïa ka balang. Because pastors need to look after the church. Namar kita ki nongsharai ki hap ban sharai kein ïa ka balang. And we work together. Bad ngi ïatrei ryngkat. Oh, and I have to go out of this place. Bad nga hap ban ïaid shabar na kane ka jaka. I have to move out of this comfort zone. Nga hap ban mih noh na kane ka jaka kaba suk. And then I have to go to the field of soul. Bad nga hap ban leit kein sha kita ki lyngkha jong ki mynsiem. And I need to sow seed. Bad nga donkam ïa ka ban bet ki symbai. And there are also seed that which have sown by somebody. Bad hangta ruh don kita ki symbai kiba la bet da kiwei pat. So I need to go to the harvest. Bad nga donkam ban leit kein sha ka jingot. Take all the fruits in that harvest. Bad ban lum ïa kita ki soh ha kata ka jingot. Because this is the first harvest. Namar kane ka long kata ka jingot kaba nyngkong. This is the first fruit. Bad kane ka long kata ki soh nyngkong. Hallelujah. Hallelujah. Can you say praise the Lord? Lah ban ong ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ïaroh ïa U Trai. I enjoy in the mission. Oh, nga kmen ban don ha ka kam mission. Today after the service, Mynta hadien jong kane ka jingïaseng. This morning after the service, Mynne mynstep hadien jong kane ka jingïaseng. One sister from Jalaphet. Bad iwei i para napoh Jalaphet. She came to me. I wan sha nga. She said, "Daddy," I ong, "Daddy," I felt in my heart Bad nga sngew ha ka dohnud jong nga. That I must start a ministry Ba nga donkam ban sdang ïa ka jingshakri. At Jalaphet. Hapoh Jalaphet. And I told her, Ba nga ong ïa i. "You remember the day when I comes to your house? Nga ong, phi kynmaw ne em ïa ka sngi ba nga wan ha ïing jong phi? You remember the time when I told you Phi kynmaw ne em ïa ka sngi ba nga ong ïa phi that we need to preach the gospel here? ba ngi donkam ban ïalap ïa ka gospel hangne? Yes, now is the time. Hooid, mynta ka dei ka por. Do not delay. Wat nym pynslem shuh. It's time, we'll start now. Ka dei ka por mynta. Everywhere we'll start to preach the gospel. Shano shano ba ngi don ngi hap ban ïalap ïa ka gospel. We have to go to the unreached place. Ngi hap ban leit sha ki jaka kiba ym pat shym la ïoh. Because it's a harvest time. Namar ka dei ka por jong ka jingud. Young people, do not stay in the comfort zone. Ko ki samla, wat nym shong sah ha ka jaka kaba suk. Go to the field. Leit sha ka lyngkha. Go to the field. Leit sha ka lyngkha. Be fruitful. Long kiba seisoh. Be fruitful. Long kiba seisoh. Be fruitful. Long kiba seisoh. Go to the field. Leit sha ka lyngkha. Gather all the fruits. Lum ïa kita ki soh baroh. Gather all the produce of that field. Lum ïa kita ki jingmih jong kata ka lyngkha baroh. Hallelujah. Hallelujah. Even while you gather, Wat ha ka por kaba phi dang lum. Even when you bring all the harvest, Wat ha ka por ba phi wanrah ïa kita ki jingud ka jong phi. There is so much joy. Ka don ka jingkmen kaba khraw. For the farmer, Na ka bynta u nongrep. You know, sowing time, it's really a devoted time. Bad ka por kaba bet ka dei ka por kaba hap ban trei shitom shisha. He have to produce sweat and sweat and sweat. U hap ban pynmih ka syep, hap ban ïai pynmih ka syep. He have to put his hard labor. U hap ban ai ka jingtrei shitom ka jong u. He have to release all his energy in the field. U hap ban pyllait lut ïa ka bor ka jong u baroh ha ka lyngkha. Then after sowing, Bad hadien jong kane ka jingbet, he take care of all the fields. U sumar ïa kane ka lyngkha ka jong u. And is waiting for the harvest. Bad u ap ïa kata ka jingud. And when the season of harvest come, Bad ha kata ka aïom jong ka jingud ka la wan. You know, when he see the harvest is ready, Bad haba u ïohi kane ka jingud kaba la khreh. Oh, that is the time. Bad kata dei ka por. The real joy come in his heart. Ba ka jingkmen kaba shisha ka wan ha ka dohnud ka jong u. He will forget all the hard work that he had labored in the past. Oh, u klet lut ïa kita ka jingeh ba u la trei shitom baroh shi snem. He will forget all the sweat that he produced. Un klet noh ïa kita ka jingpynmih syep kaba la mih na u. He will forget all the expenses that he spent. Un klet noh ïa ka jingpynlut baroh kaba u la pynlut. He will forget everything. Un klet lut ïa kiei kiei baroh. And he will start rejoicing. Bad un sdang ban leh kmen. He will take his sickle. Un shim ïa ka rashi ka jong u. And he will call all his family members. Bad un khot ïa ki bahaïing basem jong u baroh. Come now, come. Wan, wan mynta. It's time for harvest. Ka dei ka por jong ka jingud. Oh, everyone, they'll come with dancing. Oh, kin ïa wan kein da ka jingshad. Everyone will come with dancing. Kin ïa wan da ka jingshad baroh. Everyone will come with happiness. Kin wan baroh da ka jingkmen. Everyone will come with joy. Baroh kin wan da ka jingkmen. Everyone will come with smile in their face. Oh, baroh kin wan da ka jingphuh samrkhie. It's a time of harvest. Ka dei ka por jong ka jingud. It's a time of harvest. Ka dei ka por jong ka jingud. Oh, we see where they saw their hard work now has come to the end part. Bad mynta ka jingud ka la wan sha kata ka bynta kaba khatduh. Oh, harvest is the last part of their hard work. Bad ka jingud ka dei ka bynta kaba khatduh jong ka jingtrei shitom. And God says, Bad U Blei u ong, when you do the harvest, bad haba phi ot ïa kane ka jingud, don't forget the first fruit. Wat nym klet ïa kane ka soh nyngkong. Do not forget the first fruit. Wat nym klet ïa ka soh nyngkong. Because I want to be part in that joy of harvest. Namar nga kwah ban don bynta bad kata ka jingkmen jong ka jingud. God said, I want to be part in that harvest. Bad U Blei u ong, nga kwah ban don bynta bad kata ka jingud. So you must collect the first fruit. Bad phi hap ban lum ïa kita ki soh nyngkong. Bring all your family. Wallam ïa ki bahaïing basem jong phi. Bring everyone. Wallam ïa baroh. And come. Wan. Celebrate together with me. Leh kmen ryngkat bad nga. You know, the last feast Phi tip ne em kata ka jingleh kmen, ka jingkhawai kaba khatduh. is the feast of ingathering. Bad kata ka jingkhawai jong ka jingïalumlang. Hallelujah. Hallelujah. Let us read. To ngin ïa pule. In verse 16. Ha ka dkhot kaba 16. And the feast of harvest. Bad kata ka jingkhawai jong ka jingud. The first fruit of thy labors, Kata ki soh nyngkong jong ka jingtrei ka jong me. which thou hast sown in the field, Ïa kaba me la bet ha ka lyngkha ka jong me. and the feast of ingathering. Bad ka jingkhawai jong ka jinglum. Oh, hallelujah. Hallelujah. Where will be the feast of ingathering? Haei kata ka ka jingkhawai jong ka jingïalum. Oh, the feast of ingathering will be at the presence of the Lord. Bad kata ka jingkhawai jong ka jingïalum lang kan long ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Because we will bring our first fruit. Namar ngin wanrah ïa kita ki soh nyngkong ka jong ngi. And with so much of celebration. Bad da ka jinglehkmen kaba khraw. With so much of joy. Bad da kata ka jingkmen kaba khraw. With the whole family. Bad ka longïing longsem baroh. Oh, we invite friends and loved ones. Ngi khot ïa ki bahaïing basem ka jong ngi bad kiba ïeit ba thoiñ. And all of us will come together. Baroh ngin ïa wan lang. And we will celebrate. Bad ngin ïalehkmen. The celebration of tabernacle. Ïa ka jinglehkmen jong ka tabernacle. And the celebration Bad kata ka jinglehkmen of Pentecost. jong ka Pentecost. Hallelujah. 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 And this is the time. Bad kane ka dei ka por. Even heaven wants to be part of that harvest. Wat ka bneng ka kwah ban don bynta bad kata ka jingngot. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Amen. Praise God. Ïaroh ïa U Trai. Do you believe? Hato phi ngeit? When you committed yourself to the Lord, Haba phi aiti ïalade sha U Trai. and when you obey the voice and the commandments of God, Bad haba phi sngap bad phi shahshkor ïa ka hukum ka jong U Blei. when you do what God says you to do, Haba phi leh kaei kaba U Blei u ong ïa phi ba phin leh. you will gather the harvest. Phin lum ïa kata ka jingngot. And God of heaven Bad U Blei jong ka bneng. and the whole heaven Bad ka bneng hi baroh kawei. will be part of that harvest. Kan don bynta bad ka jingngot ka jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. The feast of ingathering Bad kata ka jingkhawai jong ka jingïalum lang. is the last feast. Bad ka dei ka jingkhawai kaba khatduh. And this is the feast of the Pentecost. Bad kane ka dei ka jingkhawai jong ka Pentecost. Hallelujah. Hallelujah. The feast of the Pentecost. Ka jingkhawai jong ka Pentecost. What happened at the feast of the Pentecost? Kaei kaba jia ha kata ka jingkhawai jong ka Pentecost? The heaven took part in the Pentecost. Bad kata ka bneng ka ïashim bynta The Holy Spirit took part in the Pentecost. Ka bneng baroh kawei ka shim bynta ha ka sngi Pentecost. And the whole world was trembled by the work of the Holy Spirit. Bad ka pyrthei baroh la pynkhih da ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. The whole world is shaken. Bad ka pyrthei baroh kawei la pynkhynñiuh. The whole world is shaken. Ka pyrthei baroh la pynkhynñiuh. Oh, hallelujah. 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 Do you want to see the world shake? Hato phi kwah ban ïohi ka pyrthei ba la pynkhynñiuh ïa ka? Do you want to shake the world? Hato phi kwah ban pynkhynñiuh ïa ka pyrthei? We cannot shake the world with politics. Ngin ym lah ban pynkhih ka pyrthei da ka saiñ hima sima. We cannot shake the world with the business. Ngin ym lah ban pynkhih ka pyrthei da ka kam ka jong ngi. We cannot shake the world with the science and technology. Ngin ym lah ban pynkhih ka pyrthei da ka science bad ka jingstad science. But we can shake and transform the world by the name of Jesus Christ. Hynrei ngi lah ban pynkhih ka pyrthei da ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Why don't you clap your hand and give praise to Jesus? Hallelujah. Hallelujah. We can shake the world. Ngi lah ban pynkhih ka pyrthei. Let us shake the world. To ngin pynkhih ka pyrthei. Let us shake heaven. Ngin pynkhih ka bneng. And let us shake hell. Ngin pynkhih ruh ïa ka dujok. We'll shake hell with a trembling shake. Bad ngin pynkhih ïa kata ka dujok da ka jingpynkhih kaba shyrkhei. And we'll shake heaven with a shake of joy. Bad ngin pynkhih ka bneng da ka jingpynkhih jong ka jingkmen ka jingshisha. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. God says, you must be fruitful. U Blei u ong phi dei ban long kiba seisoh. Praise God. Ïaroh ïa U Trai. God has chosen us in a different field. U Blei u la jied ïa ngi ha ki bynta kiba pher pher jong ka jingim. Some of you, you are in the business world. Don na pdeng jong phi kiba don ha ka kam business. Some of you, you are in the service world. Don na pdeng jong phi kiba don ha ki kam ka jingtrei sorkar. Some of you, you are in preaching and teaching the word. Don na pdeng jong phi kiba don ha ka kam mission kiba ïalap ban hikai ka ktien ka jong U Blei. Some of you, you might be a farmer. Don na pdeng jong phi kiba lah ban long ki nongrep. It doesn't matter. Kata kam pher. Are you the redeemed of the Lord? Hato phi long kiba siewspah ki jong U Trai? Are you the redeemed of the Lord? Hato phi long kiba la siewspah ki jong U Trai? Business people don't say, "I will sit at the corner, let the preacher preach because my work is to earn money." Shame on you. Kita ki nongtrei kam business wan ym shong ha ka kyndong ban ong, ka dei ka kam jong nga ban lum pisa, ka kam ïalap ka dei jong kiwei. Kata ka long ka jinglehrain ïa phi. Don't make other preacher like a beggar before you. Wat nym pynlong ïa kita ki nongïalap kum kita ki nongkhrong ha khmat ka jong phi. And God will judge you. U Blei un bishar ïa phi. Through your business, Lyngba ka business ka jong phi. Win soul. Jop mynsiem. Through your institute, Lyngba kita ki jaka pule ka jong phi. Jop mynsiem. Whatever you do, Kaei kaei ba phi leh. Win soul. Jop mynsiem. You must bear fruit. Phi dei ban seisoh. God is not interested in money. U Blei um da sngewtynnat ïa ka pisa. God is not interested in politics. U Blei um sngewbang ïa kata ka synshar khadar. God is not interested in technology. U Blei um sngewtynnat ïa kata ka jingstad ka science. God so interested in soul. ïa ki mynsiem kiba kordor. God said this word. U Blei u ong ïa kine ki kyntien. My soul is not happy for one soul to destroy or to go to hell. U Blei u ong ngam, ka mynsiem jong nga kam sngewbha ha ka jingjot jong kawei ka mynsiem. That's why God came from heaven, not for business, not for technology, not for politics. He came from heaven to this world to win souls. Dei na kata ka daw U Blei um shym la wan na bneng sha kane ka pyrthei na ka bynta ka synshar ka khadar, na ka bynta ka business, na ka bynta ka jingnang jingstad jong ka pyrthei. Hynrei u la wan na bneng sha kane ka khyndew na ka bynta ki mynsiem. Business is just the tools. Ka kam business ka dei tang ka atiar. Institution must be just the tools. Ki jaka pule ki dei tang kita ki atiar. Whatever you do is just a tool. Kaei kaei kaba phi leh ka dei tang ka atiar. But the purpose is to win souls. Hynrei ka jingthmu ka long ban jop mynsiem. Can you say amen? Phi lah ban ong amen? Amen. Amen. So businessmen, don't stay at the corner. Kiba trei business wat nym shong ha kyndong. Those who are working with the government, in the government service. Bad kito kiba trei ki kam sorkar. Don't stay at the corner. Wat nym shong sha kyndong. Teachers. Ki nonghikai. All those who are having a different business, have different works. Bad kiba don ïa ki kam ki jam la kiba pher bapher. Don't keep yourself at the corner. Wat nym shong ha la ki jong ki kyndong ki jong phi. Hey, you are the redeemer of the Lord. Oh, phi long kita kiba la siewspah ki jong U Trai. You are responsible for the harvest. Phi long kiba don ki jingkitkhlieh. You are responsible for the harvest. Phi long kiba don jingkitkhlieh na ka bynta ka jingïoh. You are responsible for the harvest. Phi long kiba don jingkitkhlieh na ka bynta ka jingïoh. Missions, this music ministry. Ka music ministry. All the musicians. Ki nongrwai, ki nongtep baroh. All the choir. Baroh ki nongrwai. Compose a song. Poi ka jingrwai. To touch the hearts of someone. Ban ktah ïa kawei ka dohnud jong kiwei pat. Compose a song. Poi ka jingrwai. About the blood of Jesus. Shaphang ka snam jong U Jisu. Compose a song. Poi ka jingrwai ka jong phi. That can bring soul to the kingdom. Ba ki lah ban wallam ïa ki mynsiem sha ka hima. Compose a song. Poi ka jingrwai. To touch the people of the world. Ban ktah ïa ka dohnud jong ki briew. To bring them to the foot of the cross. Ban wallam ïa ki sha ka kjat jong ka diengphna ka jong U Khrist. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. And the Bible says, Bad ka Baibl ka ong, we should not appear empty-handed before the Lord. Ngim dei ban wan thli khmat ka jong U Blei. Some says God wants money. Don kiba ong ba U Blei u kwah ïa ka pisa. No, God is not interested about money. Oh, U Blei um da sngewbang ïa kata ka pisa ka jong ngi. When Jesus was here on earth, Haba U Jisu u don hangne ha pyrthei, he don't bother about money. Um ju pyrkhat ei shaphang ka pisa. Judas Iscariot, U Judas Iscariot, he was the treasurer u dei uta u nonglum pisa of the disciples' team. Jong ka team jong ki synran. He was the treasurer of the disciple team. U dei uta u nonglum pisa ha ka dei ka team ka jong ki synran. His mind is only after money, money, money. Bad ka jingmut jong u ka long sha ka pisa, pisa, pisa. But Jesus never talk about money. Hynrei U Jisu um ju kren shaphang ka pisa. One day Jesus have to pay tax. Bad ha kawei ka sngi U Jisu u hap ban siew ïa ka khajna. So Peter went to Jesus. Bad u Petros u leit sha U Jisu. He said, "Master, O Kynrad," u la ong, we have to pay tax. Ngi hap ban siew khajna. Jesus said, U Jisu u ong, "Who's supposed to pay the tax? Mano shisha ba dei ban siew ïa ka khajna? The children of the land or the foreigners?" Ki khun jong ka hima lane kita ki raiot? Peter said, U Jisu, u Petros u ong, kita ki nongwei. Then Jesus said, Bad U Jisu u ong, "We are the son of the land. Ngi long ki khun jong ka hima. We don't need to pay tax." Ngim donkam ban siew khajna. But anyway, Hynrei la kumta ruh, we don't want to make any arguments. Ngim kwah ban pynbun ktien ïa kine kiei kiei. We don't want to fight. Ngim donkam ban ïaleh. Peter, you do one thing. Petros, leh kane kawei. It's so easy to make money. Ka suk bha ban ïoh pisa. You don't need to beg from any businessman. Mem donkam ban leit ïa ka ban khrong na uno uno u nong businessman. You just do one thing. Only today I will allow you. Me leh kane kawei ban ngan ong ïa me tang mynta ka sngi men leh kane. You go to the sea. Leit sha ka duriaw. You cast the hook to the sea. Bad bret ïa u khwai ka jong me. And you will catch one big fish. Bad men sa ïoh ïa kawei ka dohkha kaba heh. And in the mouth of that fish, Bad ha ka shyntur jong kane ka dohkha, you will find 1 denarii. Men shem ïa kane ka 1 denarii. And with that 1 denarii, Bad kane kawei ka denarii, you go and pay the tax for you and for me and for everyone. Bad leit siew ïa ka khajna na ka bynta jong me jong nga bad baroh hi. That money is only for tax. Bad kane ka pisa ka long tang na ka bynta ka khajna. But I'm not concerned about this money. Ba ngam shym la pyrkhat ei shaphang kane ka pisa. I'm concerned about soul. Hynrei ka jingmut ka jong nga ka long sha ki mynsiem. Jesus saw the crowd, Haba u Jisu u ïohi kita he said, "I have compassion for the souls." U ong, nga sngewsynei ki mynsiem. One day Jesus looked at the people. Bad u Jisu ha kawei ka sngi u ïohi kita ki paidbah. He said, "I have compassion for these people." U ong, nga isynei kine ki briew. He cried for Jerusalem. Bad u la ïaid namar Jerusalem. He said, "Jerusalem, Jerusalem." U ong, ko Jerusalem, ko Jerusalem. How many times I want to hug you? Katno sien nga la kwah ban kdup ïa pha. Like the hen wants, like the hen hugs her own chicks. Kumba ka syiar kmie ka kdup ïa la ki khun syiar ka jong ka. I want to hug you in my arms. Nga kwah ban kdup ïa pha ha ki kti ka jong nga. Jesus cried for Jerusalem. U Jisu u ïam namar ka Jerusalem. Jesus cried for Jerusalem. U Jisu u ïam namar ka Jerusalem. And when one day Jesus looked at the crowd, Bad ha kawei ka sngi u Jisu u peit ïa ki paidbah. He have compassion on the crowd. U la isynei ïa ki paidbah. He said, "I have compassion for them." U ong, nga la isynei ïa ki. They are like sheep without shepherd. Ki long shisha kum kita ki langbrot khlem u nongsharai. Jesus cried for the souls. U Jisu u ïam namar ki mynsiem kiba kordor. Will you cry for the souls? Hato phi ïam namar ki mynsiem? The purpose that Jesus came to this world Ka jingthmu ba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei is to win souls. Ban jop mynsiem. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa u Trai. This time, Kane ka por, our mission conference, ka mission conference ka jong ngi, we are just few numbers of people here. Ngi don tang khyndiat eh ki briew hangne. Why? Balei? Because you have not heard this message. Lehse ba phim shym la ïohsngew ïa kane ka khubor. You have not heard this message. Lehse ba phim shym la ïohsngew ïa kane ka khubor. That you need to be fruitful. Ba ngi donkam ban long kiba seisoh. But I firmly believe. Hynrei nga ngeit skhem. I firmly believe. Nga ngeit skhem. Next mission conference, Ha ka mission conference you will come to the feast of the Pentecost, phin wan sha kane ka jingkhawai jong ka Pentecost, where we can celebrate the feast of harvest. Ba ngin leh kmen ïa kane ka jingkhawai jong ka jingot. Don't come empty. Phim dei ban wan tylli. Do not come empty. Wat wan tylli. Come with your fellow believers. Wan bad ki para bangeit ka jong phi. Come with your fellow believers. Wan bad ki para bangeit ka jong phi. I hope by next year we will come many from Serampore, from Assam, from North Bengal, they will come here. Bad nga ngeit skhem la shim snem shibun kin wan napoh Serampore, North Bengal hangne. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa u Trai. How many of you, Katno ngut na pdeng jong phi, you leave this conference phin leit na kane ka conference with this commitment da kane ka jingkut jingmut to win souls? Ban jop mynsiem. To win souls. Ban jop mynsiem. Work together with the church. Work together with the church. Trei ryngkat bad ka balang. Work together with pastors. Ïatrei ryngkat bad ki pastor. Work together with the leaders. Ïatrei ryngkat bad ki nongïalam. Work together with the church. Trei ryngkat bad ki nongïalam. Win souls. Jop mynsiem. Win souls. Jop mynsiem. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa u Trai. Oh, the time of harvest has come. Ka por jong ka jingot ka la wan. We need to come together. Ngi donkam ban ïawan ryngkat. Let us come to the Lord To ngin wan hajan jong u Trai. with the produce of our land. Da kita ki jingpynmih jong kita ki lyngkha ka jong ngi. With the produce of our land. Bad ka jingmih jong ka lyngkha ka jong ngi. With the produce of our labor. Bad da ka jingmih kata ka jingtrei ka jong ngi. With the produce of our hard work. Bad da kata ka jingtrei, ka jingmih jong ka jingtrei shitom ka jong ngi. Hallelujah. Many times, you know, when I travel from Shillong to Serampore, Man ka por ba nga leit na Shillong sha Serampore, sometimes I have got this headache. Don ka por ba nga sngew kata, kata ka kti. I lay my hands Bad nga buh ka kti ka jong nga. and say, "Lord, Bad nga ong, Trai, I'm your son. Nga long u khun jong me. I'm your child. Nga long u khun jong me. You know that I am your servant too. Bad me tip nga long u shakri jong me. I cannot travel with this kind of headache. Bad ngam lah ban leit ryngkat bad kane ka jingpang. This headache is not mine." Kane ka kata ka lieh kam dei ka jong nga. So I took bath Bad nga sum. and get ready. Bad nga khreh. And I went to the mission. Bad nga leit sha ka kam mission. When I reached Serampore by 2 o'clock in the morning, Bad haba nga poi ha Serampore ha ka por 2 baje mynstep. 2 o'clock in the morning. 2 baje mynstep. So by 2:30 or 3, we went to sleep. Bad ha ka por ar shiteng 3 baje ngi thiah. And then by 7:30 or 8 o'clock, we wake up. Bad ba kumba 7 shiteng 3, 8 baje ngi khie. Then after that, we went to the institute. We have a little prayer, and then from there we move to the prayer drive. Bad haba ngi la khie nangta ngi leit shapoh institute ban pynlong ka jingduwai, nangta ngi leit sha kane ka prayer drive. Oh, many times, you know, we don't have time to sleep. Bad bun sien ngim shym la ïoh ïa ka por ba biang ban thiah. And when I came back from the mission, Bad haba nga la wan na ka mission, my heart is for my family. Bad ka dohnud jong nga ka long ïa ka ïing ka sem. When I look at my wife, I feel pity for her. Bad nga peit ïa i lok jong nga, nga sngewsynei. Oh, when I look to my children, I feel pity for them. Bad nga peit ïa ki khun jong nga, nga sngewsynei. I forgot that I'm tired. Bad nga klet ba nga thait. I forgot that I am tired. Bad nga klet ba nga thait. I must go and drop my son. Nga donkam ban leit ban on skul ïa u khun jong nga. I need to pick him up. Nga donkam ban pynkhreh ban khlem. It's my mission to pick my wife. Bad ka dei ka mission ka jong nga ban leit shaw ïa i lok jong nga. And to minister to my family. Bad ban shakri ka ïing ka sem ka jong nga. Life is not easy. Ka jingim kam long kaba suk shisha. Life is not easy. Ka jingim kam dei kaba suk shisha. Every night I deliver the word of God through online. Man ka miet nga ai ka ktien ka jong U Blei lyngba ka online. Sometime, while in my journey, Ka don ka por ba wat ha ka lynti ïaid ka jong nga. I remember one day I was driving, at the same time I'm preaching. Bad ha kawei ka sngi nga kynmaw nga ñiah kali artat nga kren. You may surprise how I preach online while driving. Ba lehse phi lah ban sngewngiah kumno nga ïalap online bad ha kajuh ka por nga ñiah kali. Nobody was with me that time. Ym don mano mano bad nga. And nobody will preach. Ym don mano mano ban ïalap. I said, Lord, Nga ong Trai. I'm ready at all time. Nga long la kloi ha ki por baroh. I cannot stop my vehicle. Ngam lah ban sangeh ïa ka kali ka jong nga. But give me grace to do. Hynrei ai nga ka jingaiei ba nga lah. I drive. Nga ñiah ïa ka kali. As I drove on the way. Katba nga nang ñiah ha ka lynti. As I drove on the way. Bad katba nga nang ñiah ha ka lynti. I opened the Google Meet. Bad nga plie ka Google Meet. I preach. Nga ïalap. I preach the word. Nga ïalap ïa ka ktien. And I remember. Bad nga kynmaw. One night. Ha kawei ka miet. You never know. I burst in tears. Ba nga jaw ki ummat. I said, Lord, I love you. Nga ong Trai nga ïeit ïa me. I love you. Nga ïeit ïa me. I'll preach. Ngan ïalap. And I'll preach. Bad ngan ïalap. I will speak your word. Bad ngan kren ïa ka ktien ka jong me. Even if I have no strength at all. Wat la ka ngam don bor shuh. I know this is just a physical body. Nga tip ba ka dei ka long tang ka met ka doh. I know that I am tired. Nga tip ba nga thait. But Lord, Hynrei Trai. I should not give space for this tiredness. Ngam dei ban ai jaka ïa kane ka jingthait. Souls are waiting. Ki mynsiem ki ap. Souls are waiting. Ki mynsiem ki ap. I have no time. Ngam don ïa ka por. This is the only time. Ba kane ka long tang kane ka por. Oh, I burst my tears. Ba nga jaw ki ummat ka jong nga. It's not because of my tiredness. Ym dei na ka daw jong ka jingthait. But because I love the Lord. Hynrei na ka daw nga ïeit ïa U Trai. I say, Lord, you know how much I love you. Nga ong Trai me tip katno nga ïeit ïa me. Sometimes problems come. Ka don ka por ba ka jingeh ka wan. Sometimes people, they speak like, I'm doing nothing. Ba don ka por ba ki briew ki kren kumba ngam shym la leh ei ei. It's okay. Kam pher. I don't care about people. Ngam pyrkhat shaphang ki briew. I'm concerned about souls. Nga pyrkhat shaphang ki mynsiem. But Lord, as long as your hand is with me, Hynrei katba ka kti ka jong me ka don ha nga. It's okay, Lord. Kata ka biang nga Trai. It's okay, my Lord. Ka biang nga Trai. I said, Lord, I know you are with me. Bad nga tip ba me don ryngkat. I love you, Jesus. Ba nga ïeit ïa me Jisu. I love you, Lord. Nga ïeit ïa me Jisu. I serve you because I love you. Nga shakri ïa me namar ba nga ïeit ïa me. I serve you because I love you. Nga shakri ïa me namar ba nga ïeit ïa me. It doesn't matter what comes. Kam pher kaei kaba wan. This is the time. Kane ka dei ka por. Time is running fast. Ka por ka ïaid stet. Time waits for none. Ka por kam ju ap ïa no ïa no ruh. Time waits for none. Ka por kam ju ap ïa no ïa no ruh. But Lord, this is the right time. Hynrei Trai kane ka dei ka por kaba biang. Oh, I enjoy Bad nga lehkmen. serving the Lord. Ban shakri ïa U Trai. I enjoy Nga lehkmen. serving the Lord. Ban shakri ïa U Trai. Days are very few. Ki sngi ki long kiba khyndiat. The Lord will come very soon. Ba U Trai un jan un wan kloi kloi. The Lord will come very soon. U Trai un wan kloi kloi. Yes, we will face the Lord. Hooid ngin ïakynduh markhmat bad U Trai. We will see him face to face. Ngin ïohi ïa u markhmat. Oh, that is the right time to enjoy our life. Bad kata ka dei ka por kaba biang eh kaba ngin lehkmen ïa ka jingim. And our level will be, our level, you know, is high value in heaven. Bad kata ka kam kaba ngi trei ka long kaba kordor ha khmat jong ka bneng. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. You must bear fruit. Ngi dei ban sei ki soh. Next year, La shim snem. we'll have conference again. Ngin don biang ka conference. Don't come alone. Wat ym wan marwei. The Bible says, Ka Baibl ka ong. You should not appear before the Lord empty-handed. Ka Baibl ka ong wat ym wan ha khmat jong U Trai da ka kti thylli. Yes, doing God's work is not easy. Hooid, ban trei ka kam jong U Blei kam dei kaba suk. Being a missionary is not easy. Ka ban long ki missionary kam dei kaba suk. The name apostle, yes, is high name. Wa ka ktien apostle shisha ka long kaba hajrong. Oh, the name pastor was a wonderful name. Bad ka ktien pastor ka long shisha kaba sngewtynnat. Oh, the name elders is a wonderful name. Ka ktien basan ka long kaba sngewtynnat. But I'll tell you, Hynrei ngan ong ïa phi. it's not easy. Kam dei kaba suk. Bearing the yoke of the Lord is not easy. Ban kit ïa ka lyngkor ka jong U Trai kam dei kaba suk. Jesus said this word. U Jisu u ong ïa kine ki ktien. In this world you'll face many troubles. Ha kane ka pyrthei phin ïashem shibun ka jingeh. In this world you'll face many troubles. Ha kane ka pyrthei phin ïashem shibun ka jingeh. But take courage, my friends. Hynrei to sngewkmen phi. I have overcome the world. Namar nga la jop na ïa ka pyrthei. I have overcome the world. Nga la jop ïa ka pyrthei. That means, Kaba mut. yes, you may go through many troubles in life. Hooid, phi lah ban ïaid lyngba shibun ka jingeh. You may face a lot of challenges in life. Phi lah ban ïakynduh shibun ka jingeh leh ka jingim. But take courage, my my friends. Hynrei to long shlur ko ki paralok jong nga. I have overcome the world. Jisu u ong nga la jop ïa ka pyrthei. If I overcome the world, Lada nga la jop ïa ka pyrthei, you also will overcome the world. Phi ruh phin jop ïa kane ka pyrthei. Christ had overcome the world. U Khrist u la jop ïa ka pyrthei. So we will overcome the world. Ngi ruh ngin jop ïa ka pyrthei. Hallelujah. Hallelujah. Shall we rise up? To ngin ïeng lang. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. How many of you, you are ready to go to the harvest? Katno ngut na pdeng jong phi phi long la kloi ban leit sha ka jingmut? How many of you, you are ready to go to the harvest? Katno ngut na pdeng jong phi phi la long la kloi ban leit sha ka jingmut? Young people, are you ready to go to the harvest? Ki samla phi la long la kloi ban leit sha ka jingmut? Are you ready to go to the harvest? Hato phi la long la kloi ban leit sha ka jingmut? Only the harvester, I want to pray with you. Mynta ka sngi nga kwah ban duwai kita ki nongleit sha ka jingmut. Only the harvesters, with the harvesters I want to pray. Bad dei tang na bad kita ki nongot nga kwah ïa ka ban duwai. Where are the harvesters? Hangno ki don kita ki nongot? How many of you, you want to go to the harvest? Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban leit sha ka jingmut? Praise the Lord. Can I see your hand? Rah ka kti ka jong phi. Can I see your hand? Rah ka kti ka jong phi. All those who want to go to the harvest. Baroh kiba kwah ban leit sha ka jingmut. You want to go to the harvest? Phi kwah ban leit sha ka jingmut? Are you ready? Hato phi long la kloi? You want to pray together with Daddy? Phi kwah ban duwai bad Daddy? How you want to pray together with apostles? Phi kwah ban duwai bad apostles? Yes. Hooid. We'll pray together. Ngin ïa duwai.